Kebelah sebut ya iba keras ya ketua kajing persyai nak kalian kajong fi. Ke para senong nong senong jaka mau tarasan mentang ya sok shit bang ya pek miet bah pek World Cup mo. Ngeliui kumno Messi yo tap hat-trick. Miet we player jaka France yo tap hat-trick. Hakapor was nang ya ka World Cup kisamla ki phak nga koi ka message. Kyong ha mau tarasan ru kadon kajing khon ban yo hat-trick. Alang kay kita tak hat-trick. Jangka VVP kandidat jangka VVP yo khon ban yo hat-trick. Nambar ka VVP kala job namor tharasan ke election MP bat kumjuru ke election MDC. Nampak syai kataru. Kipen inga ya ka result election jangka senam kenai fulai ba kenai fufra. Oh ngasoso tuang ta. Kandidat jangka VVP yo khon ban yo hat-trick ya ka jing job. Kandidat jangka pat ka parti hang mo tharasan ya khon ban yo hat-trick ya ka jing rem. Te jiet phi ki pat ba phi ka ban yo hat-trick ya ka jing job ne phi ka ban yo hat-trick ya ka jing rem. Ngan pen sai than de kata ya ki mau to bisi lo kan tho simet mo. Te perkhat ki samla ki so thu bai kata. Syo mangan khot ye Dr. Baskham kan ko bai ka bangkwa ban ong apreng jo phi ne ka por. Na kaliang jong ke bor penya je ka election kum juru ang ne po Eastern West Khasil District lung bai Deputy Commissioner kila pendek bagandon kata gajing pek benia ya baru ki kerteng jong kinang thap vote haman la ki polling station kata ka bagyong ka special intensive revision gajing pek benia ki kerteng jong kinang thap vote banglayo bandon hakui ka meeting ke balakot dai DC bakata kalong bakin pek benia ya ki kot kisla khamtam ya ki tu ki bayo bandrong kerteng thap vote adu kasnem arja sanchene Tekila patharu yagi baro ki parti bangin jiet yaki volunteers naman la ki shinong lani naman ki polling station. Kini ki baki khot kita ki booth level agent. Ki menyerap yaki BLO mo ki BLO ki don lagi jong ki shinong ki bala bu la ka election commission. Kanan ke jing pek bina yaki kerteng jo ki nong tap vote. Lada don ki kerteng ki ba ombyang ki kot kisla. Kamtam kum ki birth certificate kita kila ban sha weng no. Ada ngem nak ban pen sisa. La kalong nak yin kisam la kaliang jo kisnong. Kita kila ban sha weng no nak kerteng jo kinam tap vote. Hot ni kren baki babun ki ken kam tri kamba ki jaka ki badon lang ki babdei ki khasi ki babdei ki trai bolok ak kerteng jo kinam tap vote. Handai hakde ki jaka bagi don para khasiru kila bandon ki bakom kita. Te kai ma ko bandong ngade ke por na kaliang jingi ke parti ngila bu ngila ai ki kerteng jo ki BLA ki baki ong ki bandon haki polling station ki bafer bat aka arf kandai tarik gandon ke training na kamta jo ki ki BLA kini ki BLA ki sa one se ki snong ki thau ki jong phi ki sa rong se ki yin ki sam ban pen sha ye phi ki pat ba ye ki kat don kam knang ban pen shisha ba phi de ki nong thavut jong ka mariau jong ka mau ka mot bat kamta ter te knang ba yo ja ba kumno Ngembiang yak tekikot kisla yok gisa weng no ka kerteng thabur ke jungi na ka electoral rule. Nga kerpat ya fi ka ka por na du kinong ilam snong bat kumju ke liu pat ba ki kimi ki pa ban pe. Yak tekikot kisla ki jingdon kam bat berkham tam banyak trailang. Bat ki BLO bat kumju ru bat kini ki booth level agent. Ki bana ka parti BVP le bat ai kerteng hang te po office DC. Kini ki agent ni ki volunteers ki sapersha ya fi saki ye kisam anda kila yo ya ka training ka deka arknatarik na kamta ka deka Eastern West bat kumjuru na kamta ka motha rashan kenapa kinum don ki khur ki ti ki jongi lele ki bahie ki basam ki jongi ki basha weng no ya ki kerteng ki jongki na ka electoral roll kamta na khot na were phi ki ba banyak trailang bat kini ki brio ki ba la thong na ka parti ki jongi bat kumjuru ki don ki pat ki volunteers ki ba la thong na ki pat ki parti